Don't go wake up problems. Kaba pelong yigi met jompi ba pintelon. Kaba pelong yigi tit jompi yigi sing bantrot bandu bor. Ban kataga problems kaba day kaba ublay kwa yaga ban percaya pi gani kapor. Mdon te ka jingpan mdon. Pila persang balik wadu wai kaleng. Kalong chilong long le na ai kapor. But shipi pulu kai yaga pisang ke jompi. Tanggawi ublay kwa ban percaya lembah jong gani kapor bagodom. Ka problems kadai haga jingmut je berkat jompi. Haka jingmut je berkat. Nagda daw ka po. Penbait ya ka jingmut je berkat. Pentemai pi ya ka jingmut je berkat ke jompi. Daga ni ka tin ke jomblay. Pinyo i blay le ka bapla haka jingmut jompi. Pin ko pin kia. Pinyo ban shikri ba yo dry. Bini pai ban ngan negeri keting ke jong try, naga gospel ke jong Yohanes, ngan sedang ban pulih, naga gospel ke jong Yohanes, kelenong ke ba pra ke dekat ke ba lai puar, ke bangi yetip lang, ya gini ke dekat Bible baro, baga Bible ke ong kumni gini ke kentin. Bat pinyo itu ya kata ke jing shisha, bat kata ke jing shisha kan pelaj no. Yepi kila itu au ngilong sumbai Abraham te menu ngim sim le song marau hanonoro te kumno mi ong ba an pelai no yepi ujisu le itu ki shisha nga ong api bau bru baro ba yale e ka pop ulong marau jong ka pop shisha nga ong api bau bru baro ba yale e ka pop ulong marau jong ka pop umrau yaisa hagaying barok sirta hanrai ukonu yaisa barok sirta namar kata leda ukonu pelait no ya pilong ke bala light no de shisha amen aga jing tapti nega benta ga tin ke jong oblay leda ukonu pelait ya pilong ke bala light no ong ga tin ke jong trai don ke ba hakmat ke jong oblay don ke ba hakmat ke jong Jesus Christ Ndon kendri kiba he kanu ro ndon kiba hakmat jong ublay kiba umla ye ban penkut kiba ndon hakmat ke jong kan ke tin ke jong try ye ka bakan ke tin ke jong ublay kamla ban penkut baro la ban penkut nedal ko song hanga happy hagani ke jenmit ban priang ye kan ke tin ke jong ublay uji su ong shai ke tin ong ladapi itu ye ka jing shisha ka jing shisha kan pelat ya pi bat ka jing shisha ka dei kani ka tin ke jong oblay kat ba bidang sha skor ye tin ke jong oblay ngangai scam nampat po syaga benta jong ka jing duai kin don na preng jong pi ki bandang yo ki ban yo ye ka jing pelat kat ba bidang sha skor ye tin jong dra amen sha skor bhai ka tin ke jong oblay ngan pulih ka ni ka por ni ka kitab Exodus naga kitab Exodus ngan ya state kat bala namar bangakwa ban duai ye Gibril ngai pilawan kenang naga benta ban yo ye ga jing duai menta ka sni ngin hadin jong kani ka jingkren jonga ngan sakhot ye pi bat pin yo ban wan shikman ringkat bat kani ka tin ka jong oblay ngin duai de ka jingai baga babel ko nga jing duai jong ka jingai ka pen kia ke bapang wala de le pop ro on map bi ke pop ke jongki ka tin ka jong tuai ka ong naga kitab Exodus ngan puli nagal nong ka balai ka dekat ka ba kendai bat ka dekat ka ba shipel kitab Exodus kal nong ka balai ka dekat ka ba kendai bat ka dekat ka ba shipel mentate namar kata hakmi ka jinglan yar ki kon Israel kala kiu shanga ban ngayo iya kata ka jing ban ben da ka ba kita ki Egypt kila iben yaki namar kata ale menta ngan pa yame shau paro bamin yo yalam no ye kibriu jonga ki kon Israel kain nari Egypt barong ngitip ye gani ko sorry ki kon Israel ki don hapleng jong ko jing shipa ka ba shirkai bad hapleng jong ko jing jenjar hapleng jong ko jing namar ka jing sha te mrao hagar ha paro hagri Egypt bad hapleng jong kita gi ege baro wala dam day baro kiba duai hanrai don na preng jongki kiba dem ko siu hamalaga por balanyar banduai hakmat ka jong oblay
ban nga ai ngo yo blay baga Bible daga banga puli kini ka dekot ka ba kendai ka ong hakmi ka jinglan yer ki kon Israel kala kiu sha ublay ka jinglan yer ublay ong ikini kentin hakmi ka jinglan yer jong ki kon Israel kala kiu shanga nga aingo yo blay ba menta ka ngiro ngiyo ya ka nika seminar ngiyo ya ka nika jingseng ka ba gerpang ka ba ong ka healing and deliverance day namar ba don ki ba lanyar ki ba yam ki ba duai hakmat ka jong blay naka benta ka jing polite na benta ka jing sha naka jing sha te mrao haka bor jong ka pop haka bor jong ka jing e ka jing ele ba don ki ba duai ba blay ula pli ka nika lenti namar ba don ka jing knya ka ba ubi ka ba kiu shido ka ket ka jing snake ka jong try kum tau la yalam bandon ni ka jing sen ngangai no do ko do no ya kata bat ka Bible ka ong ki ko kmi ka jinglan nyar ki kon ka lekiu shanga ka jinglan nyar ki kon ka lekiu shanga don ki kmi ki kpa don ki men ki para ki ba nyar na ka banta la ki yeng ki sem ne banta ki ba e ki ba thon hayeng sem don ke bal suspa ke jong try ke bal siau tho ye ke lenti ke jong oblay bom don daga wei pat ke lenti ban yo jing palai ban yo jing pen kia harai dei tang daga lenti jong utrai ne ka dau ki yai lenyer hadu jong kini ke ski kanam long ka jing ke long le no ei ka por jong ka jing lenyer ka jong pi yai lenyer ka mat ka jong utrai ne mar ka don ka nong ka ba krang ndei he ka parthai ndei hano ro lenyer no do ka donot ai ka daga donot baro hakmat ka jong tuai ke jing jau umat ka jong pi ke jing luet ka jong pi ublay unam iben lano ro but ublay don la ka jong ka timing nakabenta ban kirku yalaki kun ki jongo baka Bible ka kranshai ka ong kumni igini kentin kilalanyar but ka jing lanyar jong ki kon Israel kalawan kiu shanga ong utrai but uong igini kentin ngalayo i ya kata ka jing ban ben bagi Egypt kila iben nakabenta ki kon Israel ublay wangi shikri de ublay ba kmi yang ayapi hakipor baro ka jingdon kam jong ublay uba ka Bible kong ubom ju samthia lemne ubom yothia ka bapani uba kmi yangi 24/7 hamala ka minute hamala ka kanta hamala ka second ukmi nagabanta jongi kano lele lengi jit ban shifting you ki kmat ke jong try ke long hakita ke ba shifting you nagadao she sin ba blay ulakmi nagabanta ka jing sikri blay jongi she sin ba blay ulakmi ya ka jing im jonga jongpi don ka jing ku don ka jing polite don ka jing pan kia nagadao ang no daga naga por daga donol baro ba try ban ong try kumno kan gaji sikri ka bangan ay khamat ka jome tadado ba min yo pen yelaki khamat ka jome shaka jingem jonga shaka yenga sem jonga ki kon ki jong blay ko Bible ko ong ba blay ong gini kentin ngalayo i ga jingban ben ngalayo i ga jingban ben kapen kit mawingan naga kitab jong Isaya kalau nong kabalai pepra kadikot kabaningong terter hakabadon uweus im ubakerteng uhasakaya ulapang sabanyam but ango yo try kumakataka por ublay ulukot ya uisaya ubalong unong yo tolapa banra ya kaktin ka jong ublay hak ka jingim ka jong uhasakaya sim but haba ublay uisaya ko mo prophet upen ko ngo ulay sakayeng ka jong sim uong ikinikintin penbait ya kayeng ka jong me namar men sayam nagadao masin ong yata kentin umino barhaba mino ka Bible ko ong uhes kaya ula pasya ka kanro ka bamut ula duai ula penrit yala de hakmat ko jong blay bagum ta ka Bible ko ong empat jngai uisaya prophet ulmi naga yeng ko jong usim hadin ba ula ai ka kentin ban ong penbet yala ka yeng empat jngai ku yo biang siau biang ye ko sur ko jong blay ba blay ong yong ni prophet ong ngala yo i ublay bang isikri de ublay bayoi uang ala yo i ya ka jing jauh mat jong uhes kaya naga tadao
ngan jubab ye ka jing dua jong sakat san snem ngan pendrong ye gerta ga jong blay de boyo I bala boyo I mkotang ha boyo I hanrei ukurku upen kia balai pi mai ka jing tapti ka ba jam show try hallelujah nadrau aingo yo blay hagan ga por ki kon ke jong try nga ko ban ong ipi ga por uyo I ye ga jing ban ben uyo I ye ga jing ban ben don ka e ka ba ban ye ga jim ga jong pi wan ga ga jaka don na pleng jong pi piong ngam sio long lai loi kidon ki por ke banga kum sha te sha khom mla sho ban duai kum ba duai mensua mla sho ban pule bible mla sho naga banta ban shakri bha kum ma ki por ke ba mensua menin nga duai ki bru bon ki long kme ki pha duai ya ka ta ka problems nemar ba don ka jingban khia ha ka jim ka don ka lengkor ka ba ki don kam ban yo ya ka jing palai na daw ka Bible ka ong bau blay ong ngayo I ya ka jingban bain ya ka jingban khia jong ki nong Egypt do jong ki ski nga kwa ban oi pi ublay jong I dang kmi yo I ya nga ya pi kai ka ba don kam bangin yo I ka jing palai ba lang ba jong ka ni ka healing and deliverance utran kmi ya lagi kmat Saki kon ke jongo ke basyashkor yega ktin ke jongo ban compare la don ko no lengkor ka ba ban kia yega jim ke jongpi menta ka ski pin yo ke jim palai andan ke jing sting ha ka jing mut je berkan ha ka jim ke jongpi bat pin long ki balai lo ki jongo trai blay jongi de blay obasion tenat ban palai ya lagi kon ke jong don ke pop ka ba chat ban kia ka jing kwa brai ka ba ban kia ka jing melen basniu ki jing siosi ki jing ku swai ki jing pang ki jing ele ki jing kelumar neventa ka jing kelumar ka bangi kendo aga office hagi jing trai ki jing ta hagi school hagi college bat kumta ka ter don ki ka ba ban kia bat ba pleng jong kita ki baro ublay jong I de ublay ubayo I ka jing ban kia bat ba kwa ban pelai uba kwa ban pensting the one hang up pi barok ke ba tight bat ke ba kia ke jingkit dengan pensting ong utrai ublay jongi ude ublay uba kmi ke jing lenyar ke jongi bat uba yo I ye ke jing ban ban ke bor jong ke jing dom ublay haba yo I ukwa ban yaram amen hallelujah kanong na pleng jo pi nget ye ke ni le pinget ong ban nga ong amen. Oh yo I pi yo I ke yeng ka sem ka jong pi ki kon ke jong trai ka ni ka por don ka ban kia ka ba pelong ya pi ba pim lai lo ban shikri u trai don ka ba ban kia ka ba pelong ya pi ba pin ba pision to ba ka ta ka lengkor ka ba krau ka ba pentrot ya ka jing shikri ka blay ka jong pi ban menta ka ski u trai un pelai barok ni don kam ya ka jing pen kia bat ya ka jing pelai ha ka jim ka jong I pi manjur ban nga ong amen. Kiba manjur ong amen. Barong ni don kam ya ka jing pen kia bat ya ka jing pelai ha ka jim ki jongi le de ha ka men le de ha ka mungsem le de ha ka jing mut je berkan le de ha ka mungse ha ka jingim ka jongi ka bangi kendo mal ka ski u try u le ka ka ba pala ya ka jim ka jong ai jong pi kwi lenti ka ba kraw amen. Bagai ka banga kwa ba no I pi ka ni ka por yo le si don na pleng jong pi ki kon sam la ke ba wan ka ni ka jaga pi sha te sha khom ha ka jing melen ka ba sniu ha ka jing di ka ba sniu u try un pla ya pi na ka ni ka jing te ki kon ki jong u try ka ni ka por ai ngo yo blay bangi don yo ni ye ka ni ka kting ka jong u bat ni don yo lu blay u balong uju nin menta ba shiduk ke bam jikon kat bangalang kren ni gani gakting ga jong trai ha ka bagan jaman sim neduk mening ayo I ha ka bagan jaman sim don gibriu ki ba don ha ga ga jaka ki ba pipi klem don jingpang ai ero hanrai don go wake up problems ka ba pelong yi met jong pi ba pintolon ka ba pelong yi tit jong pi yi shing bantrot bandu bor bat kata problems ka ba day ka ba ublay kwa ya ka ban pensyaya pi ka ni ka por mdon te ka jingpang mdon pila persyang balik wat duai kaleng
kalong chilong long le na ai ka por but shipi pulut kai ka pisang ka jong pi tang ka we blai kwa ban pen shai lamba jong ka por ka ko ka problems ka dei ha ka jing mut je berkat jong pi ha ka jing mut je berkat na ka daw ka por pen bet ye ka jing mut je berkat pen tmai pi ye ka jing mut je berkat ka jong pi da ka tin ka jong blai pin yo i ublay le ke bapla haga jim ga jompi pin ko pin kia pin yo ban shikri bha yo trai balai ni don kami ga jim pen kia la dengan kali ga ni ga jinggali balai ni don kami ga jim pen kia tang bo pang don kami ga jim pen kia namar ubom pang to don kami ga jim pen kia hanai tang bo pang tabapang tu bapang tu ulai wat doktor. Ubom siang tu ba upang tu wat doktor. Nganong ye pega ni gapor ki kun ki jong balai. Haka jing shikri jongi. Leda pi siang tu ba pi pang haka jing long mensip. Nai ik gum tu yok kanang he. Pi don kam dawai. What hakabakan jaman sim pidon kam dawai. But kadawai kadai kakting ke jong blai. But kadawai kadai ke jing duai ke jong pi. Ke jing selok ke jong pi ban blai. Ne ta daw ka por. Pidon kam yo nong pan kia. But unong pan kia ngan ong pi pin shem you. But pin shem you kadai tang da ka lunti ka ba pin wat you. Da ka donut baro. Da ka bor baro. Daga jingmut baro, daga jing shempang baro. Badal pi wat you kata ko rukom. Nganong pi pinsyam yo ni doktor. Uba crown ni doktor baro. Don go bor ka ba crown. Haga kerteng ka jong Jisu. Nagata da ho ka ni ka kelmat jong ka ni ka kenta. Ki kon ki jong blai. U Jisu Christ ka kerteng ka jong ka don bor. Nagabanta ban pen kia yangi. Nagabanta ban pelat yangi. Nagabanta ban aingi ka jing suk ka jing kemen. Nagata da ho ka ni ka por. Du haba piduai. Haba piduai haga kerteng ka jong tuai. Mention ba no do ko donut. Namar ba haga kerteng ka jong tuai. Ka don ka bor. Kenang ba pinyos ngeu ye kata ka bor. Kabanuan here haga jim ga jong pi. Ngasio tanan nagi kitab sam ko benri praga ko ba arpeu ko ting jong blai ko ongum ne. Ublai hangi. Ulong ublai ka jing pelai. Mdei tang kataro, mdei tang ba ulong ublai jong ka jing pelai. Ulong ro ublai jong ka jing pen kia. Lerpin pule nagi kitab Exodus kalau ko bakasan ka ko ba arpen ru. Ngangalong ublai unong ngangalong utrai unong pen kia ong ka Bible. Nedau udai ublai ubalong unong pen kia, udai ublai ubalong unong pelai ye ka jim ka jong a jong pi. Ka ba Petrus uyelap ye kini kentena ki kam apostol ka nong ko bespeu ko balai pe pra u Petrus uyelap ye kini kenten naga banta sepang jong ni Jisu ong gumne sepang Jisu ban Nazaret kumno ba ublai ula pen slei u da yai keleng udah le ba udah pen kia ya kita ke baban ong ban nga ong ban. Udah penkia ya kita ke ban shitom do soitan. Keniktin ban shitom kabang akwa ya ban pensiong to ya pigane po. Usoitan uyele kat bala nagabanta ban bu kai ka ba penkia hagali ke jumut berkat jongi. Kibabon hangni kibriu ki jong blai ki don ke jishitom haga jumut berkat. Netadau aingo yo blai ba uyelam. Nega bentaban kreni ga ketiga jom lay. Don ga babang shitam ya ga jumma je berkat jompi ya ga jim ga jompi. But une ujisu ubangi sikri de ujisu ubalong uju ni mentamba siduk gibam jikot. Udang ya kaleng udang le babha bat ngangai mentakeski udon rengkat bat ngi hagni ga jaka dau mensie mo ko jong. Upan kia ya ga babang shitam do soitan. Ngapuli bahas pangini kintin bang ban shitom hagaktin perengong oppressed. Amen. Nang tahu cucu kajimut jongani ban shitom gubut basyak rule, syak control. Nang tahu ngok apa pi
ngam kwa bagan ni jimut je berkat jonga kan syak kontrol hakiwe msyak ngam kwa bagan ni jimut je berkat jongi kan syak kontrol haka bor jongko jingdom haka jingle ke besniu net dau menta ke sngi nginduai bau blai un pelai ya pi nakali ke ban shitam ya pi ndai sho ki ban kontrol ni kan man jongi hanrai ban sen shar dai try kan long ke jimut berkat ke bap liang hun ha kemat ke jong belai pinyok ke jimpen kia pinyok ke jimpelai ha ke jimut berkat ke jong pi ublai wong ayo I ya ke jimpan beng ke Egypt ya ke bak I beng ya ke kon Israel wong at sino tanat lerpin pulih ke gospel ke jong Lukas ke long ke besar ke gospel ke jong Lukas ke long ke besar ke dekat ke besar pe ke ketinggi jong belai ke ongum ni Tiha kebala sep kesngi barok ki badon ki bapang dagi bonjek ki jingpang ki lawalam yaki hau ang walam yaki hau kabamut hagali ka por ujis Chris uyai lenti badon shibon ki brigo bapang ki basitam badon pring jong kiro ki bamla syu banyai Kila bandai ki badko, kila bandai ki bamatla, bad kumta ter. Ngapulih na ke gospel ke jong Lukas kalau nong ke basau ke kalau basapo. Bad ke Bible ko ong ki badon ki bapang da ki babonjai ki jingpang kila walam ki hau. Ti ulobo ya lagi ti halor way pa way naki ban ki layo jimpen kia. Kami lenti ya kata. Ngasih tenat bau Jesus Kristus wong, lek jika percaya lap yang gospel lagi bener baro. Bukti kita bapang kin yo mat ika jumpen kia. Bang ngasih dua ngong, habang bukti na kebentang kita bapang, mde syuk try ka keti jonga. Ngangang syupen kongo ka keti ka jome. Namar ka sus kadai na ka temple. Mde no bro. Ka sus kadai nonong penim. Ka sus kadai nonong pen kia. Mde na no ro. Netau ngi syupen kongo ngakwa manong ipikir por haba P1 hakan ke jaga ngatip kadon na pleng jong pipi don na pleng jong ko jingpang mensim ke jingpang jong ko met menta ke ski kan ba bidang sya skor ke tiga jong blai hadin jong ko jingiseng ngin sepen trai kam ke ke bau Jesus Christ uhikai yangi bala bang bukti na kabanta jopi kmi lanti ke ketiga jong trai ke ketiga balamong ke ketiga jong ko jingpan kia ba pinyo ya ke jing kia Kilawan kenang akan ke jing seng nama pi kodon kam ye ke jing pen kia. Bad ke Bible ke onggum ni. Haga dekot ke besap we. Ki ksut ro di kilami no nagi babon. Kita pertajam kidong. Melong ukun. Melong ukris ukun ublay. Handai habalus neng ki umsyai ki ban kren. Na bagi letip baulong kris. Diki ksut dang tip yo Chris. We ki bruh gini sngi tip ki yo no Chris. Pi angka Bible ki ksut di kilami no lagi babon. Ngai pi ki ksut ki dai long real. Iwe temen kong ge balong ngasio buromi. Ikodinga. Amaker. Wan mat ini mi welam. Tengah you kam hai tiar kom khut ke sa. Tong ile mai. We du temen ha. Dayap ke polis ha. Dang ni Muslim. Telai ji lai da. Kenama ngane kon. Angge ngade temen ha ko. Kenama ngane kon. Ki ksui to ayu man sukian ne. Dan pun ki stan lek ke tipi. Kiksuit, emi kiksuit ma. Nado ke por jusulu yo bi em kiksuit no. Tentang wala ikam si ikam mi roy wile u emi kiksuit ini tiba berkat dong i. Ni tau kiksuit man real gi. He em kami ni ke jing pelai. Ile wadi, ile u ai miu yo ke jing pelai ni ba, u em kiksuit yang ke jing muai. Tap tu ne. Ni tahu, ango yo play baga Bible kong kiksui ro ki demi no nage babon. Keno ke bor jong jing dom.
Kabate kabakom ya ka jim ka jompi. Nganong ya pi ka ni kapor. Mentaga skill blay un pelat silang ya pi. Namar ke don ki benta ki bapilap ha ka jim ka jompi. Pi persyang ban im khoi. Pi persyang ya ka ban im ka jim ka bay day dur kat kum ka mon ka jong trai. Hanrai kat ba pi persyang kata ka nang penjabo ya pi ka nang pentengit ya pi. Pidang le penban ya ka basniu. Don ka ksui. Don ka bor jing dom. Ka ba kring ya pi shiki ege basniu. Kmilanti ya ka kamba ka jong trai. Ya ka jing palai. Bad ka babel ka ong ki ksui ke lamino. Kita pertagi ada ong melong ukris ukonu blai. Hanrai bagul sneng ki sya bagin kren. Pi haba pi duan de bentagi ba pangsoi mboy kali jing kali re pane won. Heaven chong po. Yi bertuit po. Jusu man blai wam de. Ida ne ri yo tip bun ktine te kal sia su ha ka. Mene won dong. We tebi. Ha? Wait, Davy, yo kalago. Akin mau gue keski pastor recording ang baker. Pila ban pilongi ban nga don we ko don we kena bala kame briu. Idon na preng jong ko jing sitom ang kum no sitom sipang su ngala le dua na menta jongi bonsin. Andai don imat I don kam te ban le argut langut. Tengah ong biang besar. Demi ini yung ong ana ada. When the boy on the psi aci ana ada. Dekat authority ko belah iu nga, upsia to, wanda pej be kelau na, upastor ramyo pej sa, upastor ramyo, tengok ko, dekat angko, ne opej nak nga, ne opej, hati yo lah dah kelam nga, ne opej, hati dah upastor lang cim maker, cim maker, hati yo, hebertu Yesus. Kriano na kaniga met kayong kaniga kena. Ite yo jimben kaya ka. Ite mem de kaya ka. Ingo yo blay. Na bagani ka bro. Di bonsen yo ka jing kta. Na kaniga bor yung ka jing dom. Handai pen ban de ikhtiar. Hai bertu Yesus. Yo ka jing palai. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Na to daw ong ka Bible. Andai ya balu seneng yaki sya yaki ban keren. Napa pertagi pi? Melong ukon blai. Di kiki lap deki. Mem hok pi wi lap de pi. Wi lap to ngapi ko sus pa utrai. Mem sus pa utrai dik sui. Hanrai yang ngai pi. Ni dalam chao Jesus. Oh, let kami gani kebentar jurong bago. Okay, praise the Lord. Ya roh utrai. Ni dalam Hashem gani kapor. Baga ne ka Bible ka yato yangi bagi ksui ro kilong ki don de shisha. Ke bagi pergi pen sniu ki bro, ki pen jot ye ki bro. Kum baga Bible kong haga gospel ka jong Yonis ka nong ba shipel, ka ka ba shipel unong to unam wan. Hanai le de wan ro wan tang ban to ban pen jot le de yo lat ban pen yam. Nadaw ay ngo yo Jesus Christ pat uwan yang ban pelat yang ayapi. Naga jing ban ban jong gani kesuit kabor jong ka jing dom barop. Bale pi mag jing tap ti yo Jesus Christ. Don galanti bangin ro ngin penjot ya gani ga mensimba man. Ban kata kadai lembaga kerteng ka jong Jesus. Lembaga ketin ke jongu, bal lembaga senam ke jongu Jesus Christ. Hallelujah. Naga tadao ay ngo yo blay. Naga bentaga kerteng ke jongu na bentaga ni ketin, bat na bentaga senam. Ya ke bala penmi ha jong ka ding pna. Ka bor jong ka jingdom kanam la. Na pi nganam la. Ban ying. Haga bor ka kerteng turai, bat haga bor ka ketin, bat haga bor ka senam. Long pi ke bala dap de ka ketin ke jong blay hagi bor baro. Habai pikiran dia ke kerteng ke jong tuai kan long ke badan bor. Habai apply ya ke senam ro kan long ke badan bor. Long pi ke baladap de ke ketin ke jong oblay. Kaya ke bangga kuat ban peni pi ke por. Habangi pulih ye ke kitab Exodus. Tongin pai biang ke por. Nag kitab Exodus. Kitab Exodus kan long ke balai.
ngan pului ke dekat ke banyo ong ke baba utrai ulo ong ro menobong utrai ulo ong ro ngayoi ya ka jing ngayoi shisha ong trai ya ka jing shitom ki briu jonga ki bahari Egypt nga dua ya kemat ke jong blai lamba jong ka jing seng healing and deliverance on try yoi ya ka jet ben riu jongi kumba mi yoi ya ki kon Israel hagi tu ke por ke jong Pharaoh haga por jong Moses yoi try but pa ma mi try hagi jing seng ke ba per kumba me pa yo Moses try pa nega benta ka jing pelai ke ba krau ya ki kon ki jong me bar ke Babel ke kan shai ke ong utrai ulo ong ngayoi ke jing shitom ki briu ke jonga ki ba hari Egypt ban ngayos nyoro ya ke jing lenyer jongki namar ki sardar jongki ban ngaletip ya ke jing siau si sat jongki uong ikini kentin ngayoi ke jing shitom ki briu ke jonga ngayos nyau ke jing lenyer jongki ngatip ya ka jing siau si jongki kane kandai naga benta jongpi kyo mereka chong itu orang tohi kane naga benta jongi ublai yoi ya ka jing yoi shisai ka jing sitom jongi kalaban day na betajong pigi kon samla pishitam lese hagajing wat kam wat jam yoi pishitam ban perkat kumno na mentaka fishor jong pi bantei ke yeng ke sam yoi pishitam ban ksai kat bahaga jing persang jong pi ban yai seprang ban pen sio bhayo ublai yoi kata kidon ki jinge ka ba pi kendo ublai yoi ngan kren kelum ro ya baro ublai yoi ya pi kilong kimi kilong pa hagani ga po daga bo buro mi pi yoi ga jing shitam yoi shisha ya pi ya ga jing shitam jong pi bandai tang ka taro uyos nyau ya ga jing lenyer jong pi klem sangai aga jing duai la bandai pila dana pleng jong pi klem duai show pila thai handai pen ban ya ketu ke bapila dep duai uyos ngau ya ke jilen ya na kumbang na sedang ke timing ke dei mdei jongi handai ke dei ke jong blai mdon ke weru ke por ke babilong le ai ke haba pilen yer hakma ke jong trai kim ki kpa ke por ngada ke babrom sisin ngan kwa ban kren pi uyos ngau ke jilen yer jong pi na ban taleki khon kadon ka jing tang lagi yeng sem kaptam lele hegni giski nganong ipi ya ka jing le persha jong ki khon ublai yo i ka jing len ya ka jong pi yo siao ka jing len ya ka jong pi ko ki khon ki jong ublai ndai tang na ka benta jong pi ki badonang ne kilong kemi kilong pa hendrai nga kren na ka benta ki perlok ki ba yo i lamba jong ka ni ka video ya ka ni ka kubor u yo siao ya ka jing len ya ka jong pi walai do jingker ben kemi len ti ka kamba ka jong tua ya ne ha ka jing ne ja ublai Pinyo i, ya ka ege ka ba pala ka ba blay le na benta ki khon ki kti ki jong pi. Mdon ka ba akmat ka jong blay. Le de pi ngai yo no blay jong i. Ba long blay jong ki kamba, u ba laban pen kia ka family jong pi. U ba laban pelai. Na dra ka ni ka por ki khon ki jong trai. Ndai tang kata. Ong ka Bible ngatip ro ya ka jing siao si jong pi. Dan na pleng jong pi ya i ka lenti jong ka jing siao si ktang. Piong haladi mdon ba siao tho yanga mdon ba yo i yanga mdon ba pet yanga lada ki ba yenga sem jong pi ki klem pet ya pi lada ba yenga sem jong pi ki klem yo i yaga ega ba pi tang pi siao si lada mdon ba siao tho ya pi lada ka balang kam siao tho ya pi nganong pi don way ba siao tho ya pi uba yo i ya pi uba yo siao pi ba u tao de u blai u jisu jong trai uang igini kentin namar bangala yo i ya ga jing sitom jongki ngala yo siao ga jing lenyar jongki
ban ngatip ye ga jing siang si i jongki baru ong ha ga dekat ke ba pra ngahi ngan wan hier manga ngangan wan hier manga ban pelai no iki nagakti ki Egypt. Oh haleluya. Nangat jakane mentagaski kat bangi dangya senglang hakane ke jaka ngakwa ban ong ya pi kane ke por ublei banga shekri udei ublei ubayo iya pi ubayo sio ke jilan yar jong pi ubatip ya ka ya pi hakaba pesio si hakabare unwan ban pentingan unwan ban ai ke jusu ke pi mentagaski namas dang ro jong ke jiseng pila yo sio ya ke jingdon rekan ke jong blai dei mo uba wan hier ban pentingan pi ban pelat ya pi ban kwai pi ba pin kmi lanti haba wan hier haga jingse don jingkerku haba wan hier haga ni ga jingim ga jongi to tip pi ki kon ki jong drai baga met ka jong pi ka dei ka temple ka jong mun se ma koi un wan hier man tagaski haga jim jong pi ban pelaja pi tipi haga ni ga ski ne dram don jinge si sin ba wan hier ka jing pang ka haban pet se jingai le pi don ka jing xiao si ka jing dom ka tap mo ye ka jim jo pi hanrai haba wan ka jing shai ka jing dom ka haban kan riano namar ka jing shai ka jong ukres kmilanti ka ek ba krau ba ka ba siong tanat kalong ba blai ong ngan wan hier manga ban pelai yaki ngan wan hier manga ban pelai yaki ngangam don bor ngadai tang syukri jong turai uban sam ye ka ting jong blai uban kren hap leng jong pi ye ka ni ka jing shisha hanrei ban pelai dei turai uban pelai gaban pelai yangi dei ka ni ka ting jong blai haba pi pediang ye ka naduk ka donon ka ba pi pediang ye ka ni ka ting jong turai ka long ka wala mar leng serti ban haba ka rung shi ka jim ka jong pi kan mai lut ki kintri barok ki bate ki ba khom ya pi nga don ka jingai ka ba scam ba kan don di shisha ka jing mai ka ba krau ka jong ka ting ka jong blai ye ki kintri barok bat na ka jing mo je berkat ka jim jong pi ro utrai mai lut barok pin long ka ba lai lut ka jong utrai ki kon ki jong blai ka ni ka por kai ka bate ya pi nga kwa ban kali pi ka ni por ka ei ka bate ye ka jim ka jong pi kala bandai ka pom kala bandai ka jing kwa brai ngan kren de ka baburu ma ka por yi ke berang ba pi ki ni ke ski ka ni ka pornography kta palat ka de ka pop ka ba sniu ka ba kta ye ka ba bon wat ka shikri ke jong trai ka ba pen tron ye ka jinglong man sem kapapan dono ya kata kabor na kajingim. Lalu kapapan siasi ya mensi mako jong blai. Kapapan lip ya kading jong mensi mako jong blai. Kapapido ya kajing pen pau. Kapapido bandon ya kajing selok kabajen badu blai. Kadai kapap ka pornography kadai ka basniu haduk kata-kata. Anong ipingan ko pod ka baburam nga kuwa man kren ya pigi ba don nga jiseng but ya pigi ba pet ya nga video kalong ka ba ma ya jinglong man sim ka jong pi le na pim ka la ka ba mon hey pi community ban yo ya ka jing palai hey pi community ban yo ya ka jing pan kia nga kuwa ba nong ipi kan ya shwan ni ke baro community ya ka jingwan ka jong hi ka jingwan here ka jong blai ban ai pi ka jingram le na pi don ka jingmut ya ka ban pen kan ria le na pimla ula mo dagi briulong ka bamla hanrai baleng wan badu blai wan badu blai ja blai long ka bala naga daw pin khoi ka jingem ha ka jing ba jong pi ki kon ki jong utrai ha ka ni ka por bon kilong kimi kilong pa ki ba sha te sha khom hang ne bon ki kinong yalam balang ki sha te sha khom hang ne bon ki kena student haga jing sha people day ban pulut por ban pulis ban puli ki jong pi hanai people por hang ne manong ya pi kan por pi don kam ban yo ye ka jing palai pi don kam ban yo ye ka jing pen kia haga jing long ban sim ki jong pi ta ka bobu rom haga ni ka por ki khong ki jong tram dei tang ka taro don kam ro ban yo ye ka jing palai na ka jing siaw niam
Kari ke jai benriu ke jongi hekini ke ski. Lakang ya ke gospel. Day da ka dau jong ka jing siao niam. Ki kon ki jong tuai nganong ipi. Lada ki briu kim yo ya ka jing shisha. Lada ki mi to ya ka jing shisha. Hey kmi lanti ban yo ya ka jing pelai. Kari ka jai benriu ka imlang ka salang ki rang basnong ki komiti ki ba per lada pelong ya ka jing ya lang naga benta ban yo ya ka imlang ka salang ka ba suk ka ba kmen ban yo ya ka jing pelai. Hanrai kat ba pinang persyang de ka bo briu kata nang syate. Nganong ipi dan tang kawai galenti ke jilap ye ke ting ke jong blai kalong ke don kam ki rang ba snong ki don kam ban siau tho ye kan ni galenti lem dai da ke ting ke jong blai don jing ma ye ka ribat ke je ben ri jongi hagili ke ski kanang jot kanang pai kanang pra ki kong ke jong blai don tang kawai galenti kalong galenti jong ke gospel haba ki yo snyo ye kan ni ke gospel haba ki yo snyo kan ni ke jing sha kan pelai Piyeng hakmat jong ke yit kami. Sejisi ngalong ipi. Piyeng hakmat jong ke yit kami. Naga piyo iya lade. Ke ega ba pile. Naga daw ka ni por ki kung jong tra. Pide ban siongo ye ka tiga jong blai ka pa pensyai ye ka jing bakla ka jongi omban penrem yangi. Ngalang biar sesin omban penrem yangi. Hanrai ban penbaj yangi. Kata kadai ke jing ke jong blai jing jong me bom la banong jing jong me bom la banong don kentin show bala ban batai ya ke jing ke ne ke jong blai ban ngaku abanai pi pin shem ya ka haga jing jong pi la pi pin ko ya ke jing ba jong pi ke jing ke jong Chris on pendap haga jing jong pi bada ke jing ke jong trai pin la ban job pin kier negi ege besnio lebih mai ke jitak tio trai oh haleluya ndai tang katang ko ban bi ngi hapte ke jisiong niam baro hapte ban yo jing pelai na mara ke sngi ke bakado ki babon ki barak ko jirai ke barak babel dei me ki be on om don blai Namar kajingwan yo blai de kajisiaw niam pinam sem blai. Haga singi ka bakado day magki ka banlen. Nga ko abano ipi ka ni ka por. Ki kon ka jong try. Tungin light na kajisiaw niam. Namar nga yo i ka jing penpau ka bau blai penpau nga na do arajar sa ho benai September. Ka south ring nga yo i de ka riuniam ka bong om dan blai. Tanga lengo namar bagi bat ye ka Bible bat ye ka jing ruai. Ki kon ka jong try ka ni ka por. Ngi haban siyo to. Kadon jing ma ye ka jing siyaw niam jangi don kamban yo jing pelai ko jong tram dei tangga taro siyaw tenat kene ko por ban kren na mata jang pi kanungon na pleng jong pi don kamban yo jing pelai na jing sate haga social media lam dei haga pornography hanrei ban hagi TikTok hagi Instagram Facebook kanung por people lut por don na pleng kibobon Kido tia, duna ka jing tia, tang na ka daw, ka jing kata ka social media. Kau banoi pipi don kamban yo ka jing palai. Lemda day, da ka jing palai ka jong try lamba ka ba yo snyo ka ting ka jong blai pinsem jing na daw priang ye ka ting ka jong try lamba jong ni ka por ba ka dor. Ndai tang kata ka nungon na pleng ki khol samla ki ba shate sa khom haki games ki ba per dililut. Tang ki snyo don way samla over phone nga. Rampai donut, ong ba siapa bahasa banduai ngam suksho ke mensim, kawan baik ke jingele ban pak no yap yang na ong balai ke jia kum ta ong ngalam melin ke jing melin ke basniu ke jing berkat jong kam long show kam kalak kulumar na tau ngasio kum ban yap ku setang ke jing yap ke ban ai jing su ngam ke jing yap le ke ma jing su ke me Kaya nga ong yo kaya ka daw ko ba pelong imi ban long kum de na da udu ye tholut baro de lamba gi jing pai ke basniu bat gi games ke ba per nga ong yo dililut baro kat badang sya ka por dililut baro bat upen ko ong ho bat man ka por funinga ong ba nga ai ngo yo blai ngalali long ubri batamai Siang yo blai. Islok yu malakapor. Ayu gid kat Bible malakapor. Ulong ubri ubat mai hakmat jong Chris. Ki kong go job blai. Ndan ka ba hakmat go jong tai. Siang to la ka jong ka jing bakla.
But apa pisau tu, what you nong penkia, but what you nong pelai, haga jim ke jompi. Ndai tangkat taruh. Ngaku apa lebih don shibon rogi konsam lah. Kibos haga jisha, kidegi beriku bau belai pun don kam. Pidon ke sap ke talen, pidon ke jingai ke bakrau bo, ke bakrau ke bau belai ula ai, deka ketiga jongu belai ke bala ai haga jim ke jompi. Haba pi ai ke jing sikri ke long ke jinggerku. Ban ke babon ruk ke leman ke jinggerku. Hendrai hagi ni ke sengi pisang no. Balai pisang no. Kadau ke dei, ba pisong hagi kijat jong ke dilailah. Lemdai deka jing pelai, kalau ke ba shitam ye pi, ban pin yo. Ban ying negi khosiu jong ke dilailah. Ndai hagi khosiu jong ke dilailah. Hanrai nganong ipi hagi gijet ke jong utrai don jinggerku. Balai pi pelut por thane. Balai pi pelut por thane. Ki kon ke jong utrai wat ki samla haga jingelang samla ke jong pi ngam khang ye kata. Ladai ke por pi laban le kata tang ba ngam penslur pi hap hi ban siong tho. Ladai ke ta ye ke por jong pi naga badon ke jing solok bat ublai pi hapan ke laga bamun. Namar ke kata ke jilong mensim ke jong pi. Aku abang orang pergi ke por, abang ipet ye ke keting ke jong try, kong hasua ke ngan penkut ngan kepulih haga dekat ke bapra ke ong try, ngan one here mangaban pelak jaki, hato denem, bau try lo one here haga jingi seng ban pelak ini, one lembaga keting ke jong, nganong sesin, one lembaga keting ke jong, but one apa yang jongi, ngiosnya ye ke por. Nada uang nganga wan here ban pelai no iki nagi tigi Egypt ban nganya lam no iki nakata keri syakari kababha ban bakrau nganya lam iki syakari kababha bat kabakrau. Ish, nanti kan nunggu nak pergi yang pilih, pergi tungan ada ni pura Bible kadang pengkreo, poci ni bentar. Ish, hunjurup nasbi, hunjurup ne, kuat ye pi, bapin pedang ye kan ikat tin, naduk donut, kelaga bamut, IT laga jong jim ngandua naga bentar jong pi, pinsem, ondon ke cing naga jim ke jong pi. Hallelujah. But haba don ke cinya ke jim ke jong pi ngaku apa lepi ublei haba pipen kongo ublei unsiong tanat banya lami pi syakari kababha syakari kabakrau hang taken ni kwa bandan kat ni ngi lai jing seng telem yo bandan hakum kata ke Jakarta long le no She seen by a lamu blay, haka jaka kababha, pinkalabha. On chin, you go jim with your cat jumpy, get jing longer jim go jumpy, gorgom back go jumpy. But Hakata Jakanga no pin yoro, go jingerku, baba. Haka jaka kababha. Nanong yepi. Kadega jaka kabablay ulapin kan riaipi, shajgai negabasniu. Mungkin mau deh pika, bang deh pika sang nu bang ne bau to, dah jengai go, dekat bas niu. Ish tekoi kita kejingim. Ngan wan hier manga, ban pelajar ki, ban yalam ki, syakari babha, bat kabakrau, angkat tinggal jong utrai. Habangi yalam utrai ngi hagari babha, kabakrau. Ngi yoro bandan kejingi selok, bat ublay bakrau. Pinang yo i ke jing krau ke jong. I jing jong pinang rit nang rit. Ngan nunin ngalai slok i ko bagi ying. Kadang preng jong ko jing stom la yo report by de jing pangkansa. Duai na ka banta jong ka family. But dapat berduai ke slok ngong nang ban pet. Ngan pet sikilom nang no kan wan ka jingiram. Ka jingirap kan wan no blay bal sawi ka beneng ba de kendau. Kilom kita gejing kalau benda gini gejing pang gaba pi kendo hanrai haba pi page sigilom walai kelet ban page show bakrau amen walai kelet ban page show bakrau haba pi page show bakrau pinyo gejing selok kabe jen bat nu belai bakrau ini lom jong pi nang rit
Amen. Hallelujah. Kalau rokum jo na kabenta ka jim ka jonga jopi. Habangi yele lamingi saka jaka ka ba saka jaka ka ba kraw. Ngin yo bandon ka jislok bat unu blay ba kraw. Bat ka sintur ka jingkren ka jongi ka kom im ka jongi ro kan ya perbi. Ngin am kren pen kraw e ka jing e. Rengi sio tenat ban pen kraw yo blay. Tang kita ki beri ba le yo i ka jingalam da ublay haga jaka ka ba ba ka jaka ba kraw kilong kumta. Ban dai tang ka tangan ko ba chua ban pen kut ipi. Chua ban pen kut i ka ni ko kubor. Chua ban duai. Ka ba sio tenat kalong. Bandon haga ta ka jaka ka ba ban ka ba kraw. Ka pen kut ya ka jim jong ha jong pi. Dai tang ka taro kaya rap ya kini ki skor ba kan jam sim jong ingin yo snyo. Ya ka sur ka jong ublay ba upentip hangi ya ka mon ka jong shibon giban ong atra Henry tra ong tip mit pi ne ba ile emle pi ya ka mon ka ong when tip ka mon ka ong tra ka te sup how chukri oblai okay ne dro ki breu ob ki ba oblai un pentip ya ka mon ka jong ha ka jim jong ki de kita ki breu ki ba oblai ula yalam ha ka jaka ka ba bat ka jaka ka ba kraw nga duai ong trai pelong ye ka ni ka jaka ka ba Lempat day ka jaka ka bakraro. Hanray tangga jaka ka babaro labiang. Amen. Hallelujah. Kat banginang yait lanti ublay unang penkraw. Bat kat ba unang penkraw katangin ang penrit. Yuan penkraw yangin penrit. Abiang ka jikta ti sisin. Yo try. Nganong ipigan ni kapor, lalangi don hakata ka jaka ka babha. Nganong ipi nakajingpang ka bangi kendoro on pan kiayangi. Lalapi ni tiyaw si, lalapi kusrairo on pan dapipi daka jingsuk daka jingkemen ka jongoblay kalong ka jaka jong ka jingjatat ya ka jingim jong ajopi nginom long panik. Nadadaw ka ni kapor, kalong ka ba don kam hado ka tata. Kam tam lalay, kalong ka jaka haka ba ublay, un hikayangi, bangin tim, kaay ka ba, bangin tim, iya ka ba bantunjo, iya ka ba ba, na ka ba sniw, kam tam lalay, kumhagi ni kapor. Amen? Kaay ka ba nga kwa ban ang ipiga ni kapor, kikon gijong utray, nga ba, kabanga kwa, sywa bangan pengkun, hakinikisngi, Don shibon ki kon ki jong oblay. Kiba shate. Ka jing shate. Ka ba shirkay ba ka day. Ka jing sha yalam bakla. Nga ba mo? Don kam ban yo ka jing palay. Let them day de ka jing palay ka jong utray ka long ka ba shitom ba. Nga yo kini skina mar bangala duay ki bri ko babon. Ki babon ki shate. Wala nga hikay ki jing shisha. Dana preng jong ki kimpla ban pedang ki jing shisha. Ya ka baga Bible ko kimla ban pentray ka. Hanray yo ba unong yalap uong. Ya ka ketin briu. Ya ka tabaro ya be. Nganong ipi kamla ya pi ba pinjit ban ngat ya ka Bible. Kamla ya pi ba pin katning ya syukri nga concentrate ba hagali ka ketin ka jong ublay. Ban hikay. Haga keting ka joblay. Neraw don jing ma ngayo I don shibon ke ba shate shakom. Haga ni ka borjong ka ni ka jikay bakla kiya mare kiya yai ke ban pelut ya pisah ka tengka nega banta ban ya be ya ke ni ki ege baro ki bam ya dekat kum ka ban ka jong trai. Lemon day da ka jing palai ka jong trai don jing ma. Ngingim duai tang naga benta yaldi. Handrangi duai ro naga benta ki bobon ki mensim bakodor. Ki kwa ban wat ki jisha ki kwa ban sikri yo trai ki kwa ban wa handrai la ya lamba klai ki te ne dau don kam te bakin yo ki jimpalai ka jong lo ka responsibility ka jong ikeng. Ka jong ikeng ban duai ban ya site naga benta jong ki bakin yo ye ka jing pelai. Ne dau nga yo ing ne mar yo so ya yo ding la itu no so. Ba kai ka bang ko ban pi nga yo I ya ka jingi kai ka babakla ha ka bagi ki so jong ki babon ki mensim ba kodor ha bang I kendo bat ki yo ki ban ye kren bat ki ong ba I kini kentin ba ong utrai. Ngala yo snyo I ka surno blay. Ngala ilai kumbala shairo ka surno utrai ka ong kumta. Ka jing ong no utrai te pi la bun palan. Kaninga syukri yo blay. Ting ayo snyo bau try uong.
Barhaba uang lo jubun keten deh. Kistas sang di tepi. Siap hawa perkat itu piano deh pak. Wanda kiklam ki uang try deh. Ukurim yang ada cek you. Deh kadio mesti biawan. Abye kentin yang ki abye jingong yang kita siau dah. Nengkong naik siau kamu tu. Hari wanda abah han piaya ke cukup baklah. Ngau ngipi entok tangga jak le. Bon ba. Plain ki kemat bagan jam sim jong ingin syoi. Bon ba kibaya mare syukum kita ke jaga. Bat kila kelalong kinong itu lepas tangwo kuai trui ne. Iduma trui ne. Ong turai. Bansi habduk uklam te please maaf ya nga. Ne ba entok do itu yo jingker konrei woro yo jing pelai te kehilingan deliverance entok do ini. Kehilingan deliverance kedai nabanta ri jej benri woro kowe. Amen. Na daw ngaku abanoi pi ni po don jingma. Piro ngangat pegi ski boni pi kenduk kum kita gi bro. Ngangale duai haga jing sisa ki khot nga bangan yalap ki yalap kelai nga boong uturai ya ga bau turai khlem ong pi ong kalong ka basniu kalong pom let's see don the preng jong pi gre po lani don ki bahi nga sem jong pi ki le sa te hakum kita ki jing kai bakla manu ban jing ne ka banta jong ki ban kran ni ka jing sisa dei ma pi dei manga But levi. Lalu dona pleng jong PP1 kenang agak ni jing seng. Mentah kesngi. Lada pisau tu bagani ke dai ne mentah jong pi mentah kesngi pipin yok jing pelai. Ngangan duai ba pin yok jing pelai. Ngan duai nega mentah jong lang baro. Bau turan pelai jangi. Kani ke dege healing and deliverance. Uturan yok ban kerkui ngi. Ndon ke wero ke bamla padu. Ublayun yok ban yelam ngi. Ban pelaj ingi naga jing syate baro un hier mu ban pelaj ingi un yalam yangi sha ka ja ka ba bat ba krau saka jaka ba bat ba krau ya yiginitin ya pi ya yiginitin ya i amen. Hallelujah. Naga benta keriga jet benri yang i. Kuat yo yo jimpen im ko. Kuat yo yo jimpel like ko. Emi kata ke jingki klik naga benta yang ka. Neje dah orang naga por. Hikon yang bela. Nganga duai naga benta yang pi. But hadino dep duai naga benta yang pi. Yo i chim benta lang yo duai naga benta ke ribat ke jet benri warok ko wi. Kam tam lei. Wo ye kam ke wadal yo jimpel like. Wo ye yo duai. How could yang kani ke jing sai. Wo ye yo duai. Naga benta ke jing eda, naga jing cha cukor, ke ubon jen. Naga dah kan naga por ki kon giong blai kon ipi, hari naga por lambai yang naga kubor. Ton iti, ton ingin iti hak mak ke jong turai. Barang turai kan naga kubor ke dai naga benta jonga. Ngadon sibon ki benta ke bangal chat te haga jing im. Hanre nga ango imi, bamilong ublai bayo i ke jing siao si ke jing lang nyar, ke jing lang api sa jonga ke bangai ikun dalde. Naga benta ban yo jing pelai. Hanre kat bangadang ikun kata dengan chat te. Hanre pen ban turai. Me don hajan jonga me dang aila yang abangan yo snyo ikan ke tin ke jong me. Dai ma me ba one here. Lemba jong ke tin ke jong me. Ban ngap pediang ye me ke ke por. Ki kong ke jong oblai ke kelimat kat ba pidang pen kre ban yo ke jing duai. Ngakot ke worship team pensio ba ban one cloche ngin yo ke ban duai you right. Hakama ke jong oblai. Kat bagi kon ke jong try ke dang pen kre ban IT le ke jong ke jing im. Ki kon Israel ke le nyer ba ke jing le nyer jong ki ke le kiu. Shoblay. Mentaga ski ngangai scam. Ka jing dua jongi kan kiu shido ublay. Ba ublay bo yo i ka jing ban ben ha ka jing be jong pe. Ban mentaga ski ka ni lengkor barok ka ban kia. Utrai un pelaja pe. Utrai jongi de utrai. Bolong tang mu bolong unong pelai. Kokon to shach kori ka ting ke jonga bali ke jing ong ke jonga pandem ya lagi skor haga ke ting ke jonga bat pitip kita ke ba pandem ya lagi skor kishem ya ke jing im bat ke jing kia haga do
Don na pleng jong pi ka ni kapor. Ngalaong na do basdang. Bahkan don ka jing palait kan ba pidang yo sngaw i ka ting ki jong oblay. Kabor jong mensim khoi namar ba pi pidang ya ka ting ki jong oblay. Kabor jong mensim khoi. Ka wan hier ha ka jim jong pi. Bat pilio yaga jingkta yaga jingpalai ango oblay naman ta jong kata bat kindon ro gibri gu jong try ya people don kam ban yo yaga jingduai ka bakerpang ngile yaga ta kumbang ka bible ko ong utrai ulo bukti bat gibri gu bapang ke yo mat ga jingpan kya kibabon gi ksut kalikan ria ano kalong kumta na ka banta jong yaga ni kapor kon ki jong blai kmi lan tiga ek ba krau haga jim jong pi kam tam lele na kwa ban duai na ka ban tagi bru ki jong blai ke badan haga ga jaka ki ba pila persyang ban wat duai kaleng harai klem yo jingeram bat ke report ke dei baik normal ublai kwa ban pentip shepi lamba jong ga por ba kodon don ke problems haga jim je berkat jong pi utrai yo ban pelat ya pi Yano gani kaktin. Dongi kap rip lagi kemak rejoy. Kajing seng barok kawai. Haga jing don rengkat ke jong turai. Deka boru mensiem bakoi. Ngin pen kre ela ka jong ka jim jongi. Ban wan hakmat ke jong blai. Ban yo ban ong turai. Kani kaktin ka day na kabanta jong. Mela kurku palat yang atrai. Pleng midang yo iya ngatrai. Ha pleng jong ka jing baklang jong ka jingim. Wala na ka jingay na mehenray penban midang yo iya ngatrai. Midang wat kumyanga. Kumyanga midang jit. Kumyanga midang e. Ban midang kuwa ban kurkuyanga. Ngan IT yala ka jong ka jingim. Yala mi ngatrai siya ka jaka ka babaha. Ban ka bakra. Nga kuwa ban don ka jing slok ka bajen bat mi. Ban syakri. Oh Jesus. Oh ngayo i gani ka jaka ka babha bat ka ba crowd gi kemat ka ba genjam si. Kalau ka di shisha ka jaka ka ba ka ban yarap ye ka jinya lenti gi jongi. Mano na pleng jong pipi de kwa di shisha bandon na kom gani ka jaka gi ko gi jong try. Ka ba bidang khap ngi lagi kemat gi jong pi. Balai pim terang, balai pim terang. Uturan pelajar pi, uturan pelajar pi. Un pelajar pi. Palai do jingkerman. Udon bat ngia gani kapor. Jesus. Oh. Ngam long. Ubadai ha. Atra. Yang amiji. Ngam long. Ubadai ho atrai yang kami yang lo Ubadai ho atrai yang kami ngamlong badai ho ngamlong Ubadai ho atrai yang kami ông baro lang cùng yang kami cùng yang kami chi cùng yang kami đang e cùng yang kami Oi, baru langin rai ngam lo Ubadai ho Oi, pio i ala de Pidon na pleng jong ka jing bakla jong ka jing Hikum pai Yege ka basnil Kumle yege ka basnil Ubadai Kiba ktai ka jing long mansim ka jong pi Hanrai penban
Cũng như phiêu lấy uy Cũng như phiêu lấy chuyện Vì đây bạn siêu ngôi ông lấy Why nó đâu có đó đâu Thì cái này là chữ why Các bạn có cho ông lấy Úc lấy cho con gì Qua bạn thao và lan cả lên đi Bạn mà lại cho phía cái này gặp bố Qua bạn thao và lan cả lên đi Bạn mà lại cho phía Oh hallelujah Qua bạn bên râm Anh ấy qua bạn nhà râm Khi con cái chồng lấy Uli Jisung yung bên râm Qua bạn nhà râm Why cái này cái chữ why Các bạn cái chồng lấy Để cái đó nó các bạn siêu mo Oh dia làm điều gì Hãy jaga ke bawah, jaga ke bawah.